Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Bon sabon, kapakud, berkabasbo bah. Naga batesi TV ni priang sebagai pi syakimat jongan ni kejan miet senyu umni ka arpu pratarik Nailar arhajar arhunril. Usembut Menteri Rangba ke Jylla bakmi ia katanat kampo yeng ubak Presiden Tensong ulaya tu baka sorkar Meghalaya kadang persyang ban wajing tip yo baki don gi nongsong snong nagani ke Jylla Meghalaya ki basakut ha ke jingslei hakari Nepal. Ulaong baka sorkar kala betha yu Chief Secretary bat yaga Director General of Police ban wad benia laki don em gi nongsong snong ke Jylla ki basakut ha Nepal. Hag bay day ba gajing slay ha surok ba National Highway 6 ka ba penia so bat ka surok ba ha Jorabat Assam uba Presiden Tensong sembut Menteri Rangba ke Jylla bakmi ikatanat PWD Roads ula pensyai ba ka hap apo gajing kmi jong ka National Highways Authority of India ha katanat Public Works Department jong ka Sorkar Jylla. Ulaong ba gajingkit kli barok ka syong ha ka NHAI nado kabashnaya ka surok, ka jingshnaya ki nala bat ki way. Uba Nicholas karkam ni way na kinong 3 months ngoba. Ulami ban kento ya ka jingbom kren AA jongki MLA na rilom kasi jaintia bat garo haga dorbar senrai jong yang dorbar tau ain syapang ka jingsniu jongki surok bat ki lenti ki sengkien. Ulabu jengkeli ban yo ya kejubab ke basyai ya usembut Menteri Rangba ke Sorkar Jylla bakmi ya katanat PWD Roads ubak Presiden Tensong haduk katnu tengka la penulut ban maramot ya kani ke surok ha lendet ke MTC ha kendailan hau benai naitung arjar arfsan bat katnu pat la penulut biang hau benai leber arjar arfunril. Kumbalai haduk sangut ki beriau balasuba bagi dia ki mender Bangladeshi ki barak da ki white kila mi kensan na khlawa ke snong wako kila rabor bat nyom dosman ya u Komal Ahmed unong trei jong ba Basil Khongla haduk ba ulaman saw na kakti. Laong ba u Komal Ahmed ula lech sya ke snong wako rengkat bat u Gopal Marak lembat u Jakir Hussain ban lech simyak bisa ka ba arlak tengka da ke jing betha jong u Alim Uddin na ke snong Jalalpur Assam. Ki pulit ka kiang Police Patrol Post kila penkit no yaw Ahmed sya kiang PHC ban yo jing sumar bat kidang penlong kaya ke jing tokit. Laingut kibrium na ka way kalong yeng kila light tau na ka jingjab sungsi hadien baka kendau kalatwa bat hap halor ka yeng ka pakisa haka snong chota tandu Kharlai Mer Assam markapot bat ka Ribhoi District Meghalaya. Kani kala jaha ka por new statement step kat ba kini ki laingut kidang yo thia lengai bat kendit pensan ka kendau kalatwa bat tap ya ka yeng na ka jingtheru labba ubajur. Ya kilai ngut kiba mensau na kejingsya ban haka kendau kiba latip kerteng kum u Chandra Marak lai pusan senem karta ka Sunita Sangma ar pusan senem karta bat ihapret Rik Nosha Sangma new senem karta bat lapen kit no ya kisya ARHI Hospital ban yo ya kejing sumar. Wayu hebret bala san snem karta yo bala tip kerteng kum u Mewan Shwa Maublay nagashnong nang ching gitim kabadon hagathain Kylleng Ribhoi District ula du'no ya kajing imhadien bo ula syarong haku umsaw. Laitu bagani kala ja kat bau hebret Mewan Shwa udang yelek kai hajan ke yingsa la jong hunrei namar kajing ter uslap bajur ka kala kiu kensan bat hap hakawai ka waduit kabadon hajan yeng. Namar kajing klan ka umsaw ka kala rong ye u syaki benta basyarum. Ki pulit ka mausan ram gilai okem ya laingut ki senar nong tuk na ka snong Tamulpur Assam hadin ka jing panap shrip ha ka snong Wailoi.
How kurwa bala pada uba Vivex Aim SP ke East Khasi Hills District. Laong bagi pulit gila pelong ya jing penap srip ha ka bagi layo bat ya ki laingot ki basuba ki nongtu tuk tuk kat ba weipat ula light pad daga side syaga klau ka badon hajan. Mentani pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Uramesh Chenithala, Menteri Kampo Yeng ke Jylla, Kerala, ula betai ya ke crime branch, bahkan pensisya ya ki Khubor ba suku mara kurup, ubala pet ri nado ke jing siap peniap chako haus nam kat kendai spa proposal, ula bendang im ha Brunei, haka baki pulit ru gi panjing yarap naga Interpol, kat baki dang penkesan, bagi tegi jing keno kila bandai tangki Khubor hamsaya. UMP jongga Trinamool Congress Saugata Roy ulabu jingkeli yaga Bharatiya Janata Party kan pediang neem yaga NCPI ban snok tilang nak bentaka election Kolkata Municipal Corporation ke ban salong Shen bat haga jo kopor ula ong baga jingslei ha Nepal kalong ke pasirkai bha bat penpau ya jing smokia halor ki spangut ki briu na West Bengal ki balaya to ba omla satia ban lap yaki. Menteri Sarkar Pedang UHD Kumaraswamy ula dawa ya Menteri ka Karnataka Priyank Kharge ban her shuki sendon daga bekeno bagi don ki jing bemyahap aga jing tung ya ki arp sangut ki Assistant Executive Engineer bat bo jing kli ya ki jing keren ba arjung mut jong syapang IAS Officer Gayanandra Kumar ubadon hapo ka jing tokit jong ka Enforcement Directorate halor ki jing keno bagi don ki kambe an haga jing tungkam. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula rakhi ya ka Raksha Bandhan bat ki khna skol ha ka yingsa jong ha 7 lok kalyan mark negasni da ki jingpho samke bat ki high five daga ba kerku kerdo ya ki khna bat kit bok ken riang ya ki brio bakin yo ya ka jingmen ka jingroy jingpar bat ka jingedai ka ba klemla ban pendukut jong ka jingie bat ka jingshania. Ka Trinamool Congress negasni kala mudui sya Kolkata High Court hadien bagi he jong ka KMC bala kershan daki pulit kila wengno ya ka billboard ka bala keno bakalong beain na ka office trekam jong UMP Abhishek Banerjee ha Skamak Street hadien ka jingya kenrup bat ki nong trei jong ka seng. Justice Raja Basu Chaudhry ula ailat bermudui yakani ke mokot duma bat ula ong ba laban bisyar ondala register yo number mokot duma bat la pentip syaka KMC bat ki pulit ka Kolkata. Hachandi Pura Gujarat layatu bagi don saupu arngut ki bayo ya ki jingpang klam ki bala penti kena daga laboratory bat naduk ka laipok tarik ujeliu naki laispa arp sangut ki basuba bagi don ya ki jingpang arpu prangut ki layap kat badang up ya ki result jong ki shipho teli ki sampel hadu mentah. Laban kedau ba uni virus laban ngat nau scan rate ban pen long ya ke jinglong ya ke jingpang encephalitis ke bejur bah khamtam haki kena. Wai breu ha Anantnag Jammu and Kashmir ula syathok hadu pralak arpusan hajar tengka ha wai pat ubreu ubala kular ya ka kam SPO ha ka tenat pulen bat ka jingbit ban penieng ya ka yeng dara ha Pahalgam ha ka por jong ka Amarnath Yatra. Ki pulit kila register ya ka FIR bat sedang ya ka jing tokit. Ki pulit ka Rajkot kila kem ya nongnya autoriksha Ramesh Vaidukia halor ke jing keno baula rabor lebe ijat bat penyap ya ka Laila Solanki kepala nyupun rius nem karta haswaban bretno ya ka mek jongka hajan ka Aji Dam. Ki pulit kila lap ya uleng ba ki dur CCTV bat kila ya tu ba menshwa ulangat haki laitli ki kamrunar ki bejur ba kentup ya ke mokot duma lebe ijat peniam ya ki kena ha usnem arja khatpra ha ke bala pelat ya uda ka Gujarat High Court ha ubnai rempang arhajar arpunriu. Next step sangut ki briu kentup ya unongnya kila yam bat khat wengut kila mensau
saungut na pedang jongki gila mensaujur hadian baka wei ka boss meet kanpur indoor kabala penher step ha ka klem la shu ban te la kam ha khongdong bat lek tenra ya ka jingker ha jingking Bayora Rajgat district jongga Madhya Pradesh Wayu samla badang arfu arsnem karta yo bala tip kerteng kum Vikas Kumar ula syasiat yap markmat haki riu tombor ki bemla ban itu dur hakapor badang yaj ka akhada procession hajan Purani Chowk Gopalganj district jongga Bihar nin kamit ki pulit kila register ya ka mokoduma penyap riu kidang eksamen ya ka CCTV bat kila penjari syuk-syuk ya ki bor pahara namar ba ka jingtmu kampat syaib ha mentalnya pai syagimat Khubor nak Kylleng kiri ke Pyrthei. Secretary General jongga United Nations Antonio Guterres ula maham persyai ke jingjur syushu ke jingya kanat jongga US bat ka Iran. Ula kentu ya ke jingya keren bala kersan da ka Qatar, Egypt bat Pakistan kat ba ka Iran kala berngem ban penpai ke liang teng'e ya ka no ke jingle jongga US bat laong ba ka Strait of Hormuz kan supply biang tang hadian baka Washington kala pendep ya ki kendon balabu ka Tehran hapdeng ki jing penjari kendon batmai jongga US Hagawai pat kaliang Presiden ka US Donald Trump ulaong ba ka jing ter jongga US persyaya ka Iran kam nampat kot watla la plebiang ya ka Strait of Hormuz ula kentai mardor ya ka jing ekran bat ka Tehran ula kam baka Iran ka don hapo ka jing ka bajur ha kaliang ka yo ka kon bat ki bor sipai bat ulaong baka Russia haduk menta kala le don buram ha ka bayadai bat kalenti ya jhai ka ba kongsan ka Qatar bat ka Iran kilaya pusan halor ka lenti ya jahad bersipor bat ka projek penkut ya ki bom ha Strait of Hormuz kat ba ka Iran kala terwa ya ka jing yada ha ka tan bat ya ka jing penbait banom le don bor ya ki riba marjan hapdeng ki jing persyang ban penjai-jai ya ki jing ya tenju bat ban yada ya ki jing lai luoi ban ya ki jahad ka kanhun jongki senator jongka United States ki bakentup yo Bernie Sanders Chris Van Hollen bat Tim Kaine kitmu ban wanra ya karai ke badawa na ka State Department bakan ajing tip halor ka jing nang jur ki jing ya kanat ha West Bank ki jing tokit halor ka jing yap jongki khandai ngut ki nong America ki jing tambor jongki nong buhai shnong bat ki bor sipai pahara jongka Israel bat ka jing syabat jongki khana ha Palestine unong yalam ka Congress Sam Pitroda ulaong baki sengsan Pyrthei kimdei ban sim kabu ya ki jing ki balai alam da ki samla halor ki school ki badukha ki jing berhenti ki examen bat ki jing bum yo kam yo jam da ka bakentu ya ki ban ai jing kersan penban ya ki samla bat ailat ya ki ban penpau yala ki jong ki jing bat ki jing dawa kakenhun jongki arliang mamla ki badon shispa laipu prangut ki nong tau an jongga US. Kila kentu ya ke sorkar Donald Trump ban pelaj mardor kumba new point san billion US dollar na ke jingi rapisa syabari kentup ya palat lai billion US dollar na ke benta ke koit ke kia haga Pyrthei da ke bamaham baga jingpen slam kala ban peniap tangan ya jan sispa nyupo hajar ngut ki brio bat ban pendo ya ke jing kersian bam syaki arpu point kendai million ki kena ambassador jongka United States ya India Sergio Gore ula lejingo ya ke museum Gandhi Smriti bat ya keren halor ke jing ya dei hapdeng ke India bat ke US ka pateng ka culture bat ka kam jengok kai Pyrthei kat tu kani sngi hadian baula le jengok ya ka Jammu and Kashmir ha ka baula ong ba ka Washington kan bishar biang ya ka travel advisory jongka bat ula ong ba ka Union Territory ka dei ka benta ka ba kongsan jongka India kinong yalam liang persya jonggari Bangladesh kilakan tok penrem ya ki shispa prapu sengi jong sorkar BNP da ka bakedau ya jingduna boarding bat gas ka jingkiu dor jong umpniang ka jing khang palat khandai spa teli ki karkhana ka kaipot du kam du jam bat ka jing sniu arsya ka law and order wala ka sorkar kala tuklar ban penbha ya ke jing penbiang boarding ka dor bat ke jing sngan jong pai pa
Ka India bat Singapore ki yai persyang ban pen scam ya ka jingya terelang bapura jongki lani kata ka comprehensive strategic partnership hagi benta kum ka AI ki semiconductor ki jingkiu haga buit penmi mar mata ki jing shalan lengba ki duriau klem penjabo ka jingya da hagi duriau bat ki jing tibet haga ba ka jinglong chairman jong ka Singapore haga ASEAN house number 1 lakmi lanti bakan play ki la jingi trelang batmai haga thain ka bakan tup ya ka ri India kum ka nong ya shim benta ka jing ya breo na ka jing slai ka bala penjulor ba hakawa bhote koshi lani ka Trishuli River ha Rasua district jong ka ri Nepal kala kieu shaka south pa an rib kundai ngut hakaba khandai spa nyu pu nyu ngut kentup ya ki arspa khandai pungut ki nong India ki dang jar ngai bat omla satia ban lap din ya ki nyu pulai ngut ki lam sau bat lap ha palat khat lai hajar ngut ki bor pahara ban pelai im bat aji nyeram itu gilong kimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.